Ni priang sang bahaya pibaro ki para jor sasisin syaki sawayom. Hakane ka video nginya page la Messi baru Ronaldo kidang don ne em kalat ban job ya ka balundor arajar arpusau. Hado usnam khat kendai spa kendai pusan. Kino ki balak ban job ya ka balundor kidai tanggito ki bakha bat ya lek kai na ki klop. Hado ba yuram. Hanrei hadin jong usnem khat kendai spa kendai pusan lapen kela ya kita kikendon hakaba uno orang ya lek kai ubakha hakanu kadau ba ula ban job ya ka balundor tangba udai ban ya lek kai na kiklop kadau ba yurom haus nem arah jarnyo ya kita kikendon na ka benta uno job ya ka balundor lapen kelabiang hakaba uno orang ya lek kai ubaya lek kai na kanu ke klop hakanu kadau baru ula ban job ya ka balundor kumta la dapat ya kita kikendon Messi bat Ronaldo kidang don kalat ban job ya ka balundor arajar arpusau la daki ya lek kai bah na ki klop baki ya lek kai bakum juru na kari baki ya lek kai kumbalong adu mentah Ronaldo ulai lek kai bah kan ka samoy arajar arpulai arpusau na ka Al Nassr daka bathep hadu sau phofrat gol badiarap thep khalai sin na ki sau phofrat li ki jing ya lek kai wala ka Al Nassr kam la ban job ya ka Saudi Pro League bat ban lem no tang ha ka quarter final ha ka AFC Champions League kalat kadang play show ya Ronaldo ban job ya ka Ballon d'Or arajar arpusau ada ula ban ya lek kai bah ha ka Euro arajar arpusau bat ban yalam ya la ka ri ban job ya ka tei ka khusnam ba he ba kabalawan ba arah ka jing paunam hadin ka welcome lada pai pat sya Messi ubaya lek kai mentana ka Inter Miami ula ban tep hadu arfu lai gol bat yarap tep kan reusen naki arfu nyau teli ki jing lek kai ba u lek kai menta ka samoy arajar arfu lai arfu sau Messi ru udon bakalat ban job ya ka Ballon d'Or arajar arfu sau ada jia ba u lek kai bah bat yarap ya la kari ban job ya ke Copa America arajar arpusau kumbalong hadu menta wala ka samoy ya lek kai hadu ba Europe kalakut artan Messi bat Ronaldo kim don setia ha ka jing ya keren ban ya kene ban ya ra ya ka Ballon d'Or arajar arpusau penban ka jing don yang ka Euro bat ke Copa America klempep ada ki ya lek kai bah ka ne ka tournament kalat kandang play kini ki arngut kirat ba ka football banyak kini ban job ya ka Ballon d'Or arajar arpusau paralog nong kersian jong kani ka channel hatu Messi bat Ronaldo kidang don mo kalat ban job ya ka Ballon d'Or mentaus nem kat kum ka jing perkhat jong pi pen pau yak jing sngau jong pi leng baki comments bat kenoru ban share ya kani ka video saki paralog jong pi pas ngau ba ban like ya kani ka video bat kelet ban subscribe ya kan ni ka channel de tata do media sembiang ha ka wai pat ka video ku play sibun